hatu ngilaju perkatmu lani yet ni em yala di langi long ki khon ki bakumnu kamen shwa ngilaju snow lingba ki kot kisla katho katar kasi bangi ki khasi ngi dabat perking bha yala ka akor ka burom bat hoot shisha ki brew ki dabat tikna bat ri yala ka jong ka akor ka burom kata ngila ban menjur bat nget shisha namar ngila ban yo I na do karyam ka bet ka kren ka khana ka yat ka yang bat ru ka jing burom yala ki kme ki kpa hoot ki brew ki ba kamen shwa lani ngila ban ong haka jok jong imei ipa jongi ki khon ki dang nang bha kumno ban burom yala ki kme ki kpa ki dang don ka jing snow ting burom ki inget bat ka ngo e ki jing sneng jing kraw jong ki Henry habangi pai pat shakani ka jok jongi menta ni sakhi shisha dala ki jong ki khmat ba ka akor ka burom jongi kala hiar bat sinjor hadu kata kata hakilyang baro ki khon kimnang shu ban burom yala ki kme ki kpa haka akor haka burom ka badai ka perthai kala shai bat ka science and technology kala roy hadu kata kata ngilaya be bhaya ka jingnang jing start ni em haka jok ka standard bat sarong hadu kata kata ni bat ni don hala ki jong ki kyrdan ka jingnang ka jing start ka de ka wei ka banta ka bakong san bha ka bangia be bha la ka long hanong kendong ni nong soru kumjo ho ngilayo ka jingnang jing start ni biang laki kyrdan ngila long brew man brew ngilayo laki kam ki jam ni poi shakani ka tong hatu philaji perkhatmu hatu ka deitang ka jingla jong phi lani ka jingnang jing start jong phi la phi sa poi shakani ka thong ho ngimla bandan mo bangi de ki khon ki bastat ki ba minot bat ni sa poi shakani ka thong Henry to ngin yakan mau drong yakane ba shalindat jong ka jingjab ki don ki nong kershan barat ba hado kata kata ban penpoi thong ya ka ka bangi thmu bat kita kilong ngilatep he ki de ki kme ki pa jongi kilong kum ki blei ba ar jongi ki treshitam ki sha kasni ki sha uslap kal air pat shibon ki jing e bon sien min met haba ki thia kim ju thia sok men sem namar baki berkhat ya laki khon laki bet ki biang ni em bat ki la ni em ban pen bet pen biang ya ki jingdan kam jong ki pen ban phause hakine ki sngi kat ba ka jingnang jing start kala roi bha ka jing sarong ru kala keu rasong ki khon enda ki la yo laki kam ki jam ki klat pat ya ka jing treshitam ki kme ki kpa tang shudan kano ka jingbam ya snotho jingmot hayeng hasam ki ken het ki dam bat ki bitar ya ki jong ki kme ki kpa om baro bangia longkum ta Henry don katu katni na pedeng jongi te haswa ban penkut ngimla ban len bangila ban hiar shisha haka akor ka burom bat bangim nong shu ban burom ya ki jong ki kme ki kpa watla kataru tungin persang ban long ki khon ki batip sngi ki bariu blei bat ki badon la ka akor ka burom ka akor ka batam kublei shibon